food. Kinong Shnong jong ka Shnong Mawlai Syllaikariah hanin kesngi kilami Paidbah ban Thep ya ka vote jongki na ka benta ka Shlong parliamentary seat hadien ka rai jong ka executive committee jong ka dorbar Shnong ban wengno ya ka rai jong ka ban om ya shem benta ha ka jing Thep vote na ka benta ka election ha ka Lok Sabha katkum ka jing Thep lingba ki bor ba halor la sakhi ba ka jing wan jong ki nang Thep vote ka long kumba nyopupra na shispa tat hadu ka por lai steng janmit u assistant rang ba Shnong jong ka Mawlai Syllaikariah u ba e khar ko ngor u la ong ba kam dei ka basuk ya ka isi ban shim ya ka rai ban om ya shim benta ha ka election u la ong ba ya ka ni ka rai la shim hadien balayo priang ya ka juba Be hadin bang ni la benar Shnong bangin boycott ya ka election. Ya kan ka MP election ke. Te kum tu kum mengila pan pau hi ai media nam ta tu ki jauh ki cing ki bangin kendo ngila rai ban boycott tu nga habdien bangila yu hi ba ka kam ka cham ka la ya be kontraktor la wan ban trei no hi mazdor kum tu ha ka lai potrik si sa chai la wan ban sedang ban trei no te but hadu min sisi kamut ka ba ngila da ka isi hi kamut ni ong ba ka kam kala dep kumne ngin withdraw no u sambor lang renja u hebret u badang